bynta ban pynphriang ya ka Khubor ban iakhun pyrshah ya ka jingkynrei jong drok ha ka Jylla ka United Democratic Party State Youth Wing ha ka jingiatrei lang ryngkat bat ka Ri Bhoi Youth Wing manta ka sngi shipau tarik Naiwieng kala Pynlong da ka awareness program halor drok ha madan ya lekai NSCA Pahamsyiem ha ka te ka sngi kala don ka jinga lekai football paralok ha pedeng ka seng UDP Youth Wing pyrshah ya ka Synjuk ba snong Greater Nongpoh ha ka ba menteri ka Jylla ba Kyrmen Shylla ba uklur lekai football ka Jylla usamla Eugineson Lyngdoh kira shimenta lang ha ka te ka lempung lekai kabala pensung shed iki paj ba nong petkai ha ka te ka sngi Hakani ka sngi lawan ban ai jing pensyai halor udrok ubadei ujingdi ubasneu da ka Dr. Lasubon Dhar bar uba pi thaba sub inspector Ri Bhoi palawan ban sakhi lang de kinong lam khmat ka seng UDP ka Jylla bakan thop yo ba Metbah Lyngdoh uba Jemino Mawthoh uba Mayralborn Syiem usamla Eugineson Lyngdoh uma Kyrmen Shylla uba Donbok Khymdeit uba SynsharKupar Roy Lyngdoh lembat kinong ya lam ba khmat jong ka seng UDP ka Jylla bat ki paj ba nong shong snong haba phai pat chaka jinga lekai ha ka te ka sngi kalalong ka baya khat bha banadu ka kala step hadu ka kala met amsham la don ki bala ban penkhi ka jar bat ka Synjuk kirang ba snong kala ban Pynliem no ka seng UDP Youth Wing Lyngba ka tiebreaker kalaro ban ta ya ka jing im jong ubriu hi shimet baro ya ka jing mut jing perkhat but ya ka jing ya dei ro kumjo kumding ang ka relationship problems ka jingya dei shilok ka jingya dei shipara ka jingya dei ki bahayeng hasem but ka jingya dei shipara logdo ti ka taru ya ka jingtrei ka jingta but ya ki school ki college ro khamta me ki teenagers ti ka long ro ka ba lada ubriu ungap ha ka jingdi umla shoban shania halade lada umyo ya ka to ka jingdi ti kalong ka ba society ro lane ka imlang salang haban shimkhya na yakini ki briu ki bangop namar bon sen kane ka jingop bon sen ki khna samla jongin ka kalong ka ba influence na ka environment hi ka we na ka society hi te ka ba bha ba ka society ro ka shimkhya yakini ki kam ki dile ki khna teenage jongi te khne ro chaphang ki ta kishin jong jingop kilong ba ki dothya lane ki khnyo kamet kaphat lane ki yo I lane ki yo snyor ngai ki bon ki jingmut jing perkhat kistam ban khuslai kistam ban long klumar ha ka jingim batte te kine ki de ki that kishin jong ki takwa experience ki takwa shegno te khande ro ka long ka bakta bhaya ka met ka phat ba de ka jingmo jing par khat ro ya ki ta ki patience ane ki bala shegno te ba manganom na ka met ka phat ka ta haba ki kum ka nuksa ka jingte state lane ka jingte suki jong uplong snam ka jing ki khistam ban khering lane ki snew no lane ki do no ya ki kidney ki liver but don ki briuro ki ba kala ka ban kala long cancer ro so kine dei ki adaptation lane ki symptoms bemiong haba ki experience ya kito ki ba langop ha ki drugs te khangit chaphang ka treatment ro bon sen ni kum ki doctors ni bon ki treatment ne ki therapy ban ai ya kito ki briuro ki bala shengop tang ba kadai nungkong ka ba kamon jong uto ubriu hi ban yo ek treatment namar lada umman ban yo ek jingpen kya lane ka therapy ni tum bi doctors gimla ban ai ka jingpen kya ka ba biang lane ka ba bha te nungkong ha ka treatment ngan shu ong khnit ba kadai hi kamon jong uto nongpang lade hi lade ban penkut kendet ngakerpat yakini yakito ki brief lane ki no ki bala sha agni gas jingop bakin jingai lane bakin kyar nakini ki jingma lane nakini ki jing sniu jingle basniu knang bangin yo ya ka jingka jingkya ka babha ka bapura bat ka jingkmen jingsuk
But kumjuru ya ka jingat khu ka baulehi uaini ivepe. Tengok drok. Juga ada legal but illegal. Legal drok kakia ilakhun drok. Empat drok lead to addiction. Dia kenapa ba? Sani ba ya mitai drok ba available एक सप्ताह में समला आदमी वे बिगड़ बट का addiction rate हमें गले और कितना है लोग हर अब सब को हजार की youth bar of how drugs like को हजार लेगी इधर एक कई बार लोग ये है नहीं कई बार लोग मेरे को एक हक जिंकली का लोग कई बार लोग ये समला आदमी बाकी लोग आरु drugs Bangkok kadang kan Bangkok kalau balik peer pressure kita pergi Pynliem abah di late school kita dari school college peer pressure bas tu bah ni hak balik lah balik juga nanti apa kawan sekat pun kita family problem kita lupa atau sedang yok pun pakai diri pakai cigarette kiri tadi System, apa system? Ini bayaran, food hadir leads to addiction. Dia nanti sekarang pakai apa? Lifestyle. Di sini ada khatam umat sekarang, nanti berhenti umat dibikin saja. Ada kerja fashion, dibuat tarik. Ini dua kerja industri. Tambah, ini bagi itu pak, leads to addiction. Bagi tepat. Badai itu kalau bajinjar. Hi, te, tarak kawai kering kata kawai itu kebayaran cari kata kita buat trauma wah aye kasar, jadi ka broken family mana ni kata ni umur orang kata family tu ni hati ni pun ini log kalau bilang broken apa Lo kawai lo broken family. Te broken family di quality di mio Jemino di kimi pakai bagi dia putus dia balik sekarang jaga bagi sub Syiem. Masuk Syiem. Buat Pahamsyiem, Pynliem, Asyok, Ri Manar, Peterson Maring kini kipas 11 jungki Synjuk girang Basyon. Greater Nongpoh SynsharKupar program kunjungi ryngkat program kunjungi iba amazing sudah lama dengan report. Hello, Eugene. Icebreaker Eugene. Oh,
Ring seperti press. Lama toh. Para banyak kawan. Allah, lajan lacer. To Allah. Larung. Itu ide rembai. Larung. Kemudian Sibun ya kini tim Synjuk keramba senong ya kejing isi bentar ke jong pi kejing lekai ke jong pi ke tenang naga benta ke imlang ke salang panwandra ya ke imlang ke salang ke syong suk syong sai. Hai sini. Manta ya isa Mayralborn Syiem bolong ruturai akan dikerjakan. Manta ya iba pipi ke jongi. Manta ya iba kenang banom